than porsosat kabakuntup be kasnong pendeng lawar maurok porsosat bat nong ritong kadai ka than bagi pajba nong snong kibabun ki ju imja da ka basyo mauria bat kani ka kam kalane di ki paus nem menta hasilin ter kesurok nong ston shilong kata nadu ka pendeng lawar ter hadu sopian lasakhiru ya shibun teliki yeng sherdara basyutap malum mala bagi pajba ketika than ki ju imsngi ban syok mauria nak benta ban pendap be yeng kasem jengki laru ban ong hang ni bakani ka than ka deru ko ban ningkong tam ban sedang ye kani ka kam syok mauria hapo ko West Khasil district hi bro ko wei bat jan baro ki nong snong jong ketika than ki ju imja da kani ka kam syok mauria hendrai ha ka porliur kini ki nong syok mau ki ju ma di ki jing e namar kim don ki jakari tengen ki babiang kumta habi i kani ki jing e bagi nong syok mau ki ya kendu nakaliang jong ke NPP Youth Front ringkat UMLA ka nong stony kila yarai bikin le ai no ikini ki nong syok mau kata benok senyang di gitar par kenang bikin lak bentab hai ki yeng sherdara jengki ban laj na uslap bad pria kumta ha ka khatlai tri jumang ki nong ilam ka NPP Youth Front hapo ka jing ilam jong ba all comfort karbani kum president lembat ki wei ki nong kit kam kila lej benok senyang di gitar par syabaro ki nong syok mau ria ketika than badhakan ni kesengi kila yo ruban sam hadu shi spa san photli gitar par kita ki nong ilam ki NPP kila pentibru bahagi ni ki khindiat sengi ki ban sawan kin salejru ban sam syikiwei par ki than kata kuma pendeng rei mayoban nong jeli bat ki wei de Sigentin ngakwa ban keren hagni kaptuar halar kan ka program ka bangyuan ban sam yagini gitar pulin hang ni ha kasnong porsosat perter kama sedang nadu nang ni na pendan lawar hadu angte ha porsosat sopian hagaba ngiwan ban sam yagini gitar pulin yo isya ka jingkunan hagaba IMLA ila kan mau wat yakini ki breu tiba dan hapdang ulan jong ka jingduk lese haba ki imja ki imsngi da ka basyo mau te nrei ni na kaliang gayut ni dan ka jing so kemen habang iwan ban sim banta hagabangi ai ngi i baki breu ru ki kemen te habang yo i baki napdang kini ki breu ki bas melian ban so mau hang ni ha porsosat ngi i ka mensim jong ki iwan habaki pediang da ka mensim ka kemen ngiru ngi kemen lang bat kani kesin jam kejong MLA hakaliang kejonga nga sngau ba kadisha kesin jam kabadai hakaba omdai ba ipek tangnya kiwi ki benta kum kaba sampin hendrei ila sedang ru ya kani kabanta bandiarap kat ya kiba syoma hangni ha porsosat bat nang ni kandon ru ka program kabangin salek chakiwi ki jaka hakaba bun kinong syoma hangni ha po nongston konsensi tam ya imja da ka syoma ainuksa kum ka pendangrei kani ka mayoban ini ginong jeli ginong luai ter kini kiba jumlin kiba imsngi kiba imjak po bapli da ka syoma te ayo iba kini ki jingstang jong IMLA langba ka youth ka jongi kamut ka ay masim ya ki breu bakin trei bakin ta ala ki kam ki jam jongi ki paman la kasni jingkain jong ka National People's Party Youth Front bat tapi kami kinong ilam jong kani ka jong kini bisnong kin kasnong sopian kasnong pinang lawar bat sunong nong ritong bat hamorok porsosat tanghang ni ngidon lakum dukum sis pak sampau te sa happening rai ngidon lakum dukum sis pak duna nata hamayoban ngidon lakum dukum laiko duna kanong jeli nong luai nong kenjang habitu bithai ngidon lakum dukum sis pak tam te ladang iten nang ini barak phoi kindon hilai hatilai pak kapau te kin sadon hiki katuk ani mut kibreu la segi bangi yo kun ino tingil asin ni kerteng gitu bang sapka i kerteng sa UMLA bat mensim ya karai ke babahatam nga sngov kemen sibun baliadon rengkat lambat ka kinong yalam jang ka NPP Youth Front hakane kasni manwan yasim benta hakajing ai ya kane ka kini gitar pulin hakini kinong somau ngalayo jing tip no MLA menemen ba ulafha yang baliadon lang hakane kasni Katkum ka jintip jongi barasikata
MLA lagi Arab nagabanta ki individual kum hagaba ai ki kien sobyeng nangta ban ai ki Arab bisa nagabanta kini ki badon hapo town area kum juro ban ai ki community scheme nangta banwan ra ya ke development hapo jang ke constituency kum ki surok ki umbam di batuai ngem sem la poi perkat ba kani ka wei ka ji Arab ro ka ba ki wei kim sem padon meno ban Arab kata kalong habau ya nang ni na selong na long stone sa selong nang sa wan pai na selong sa long stone yoi harus surok ba ki don ki ba syok mau bad ba bol na pleng jongki kim don ki jing tap ki ba tikna ki susap mulumala lagi tarpar ki berit nangta ki walam ki kun jongki ban pentia ye ki haki jaka syok mau rangkat bat ke jing syok ke jong slap bat ke sni yoi ye kene ke jing yoi bat ba mula pelong ya kene ka program lang ba kene ka seng samla manwal ai menta ke sni ye kini ki tarpar balong ke jing Arab na ka menta jongki nga kumway na kirurang ba ngalas ngo pla ha ya kini ka jing kenmau ka jong ngalaong menemenmet kumno pila ban kenmau kum ya kini ki ai ki barit anrai ulaong ba mlei chang ya ki bakrau bangade ban kenmau anrai ngan kenmau ro na ka mensa ki barit ban ai ka jing Arab ka balong ka jing kurku ban pendap ya kata ka jing ong ka ba haba pila le ba ya ki barit kata pila le bah liau ta uba ayangi ye ki jing kerku kene kalong ka jing kemel ka bakrau na ka menta jonga bandol kat hakene ka por bangila penbej ya kene program ngila burrensi ye ki protokol katkum ka jing penbej jong ka government ngila le hamadan kenang ba kalong ka bakelun bad ba kata ka jing le dongi ngila pensai kam ya ka distancing ngila yang jingai bad ngila kot kerteng bad kiwan sim wei hado bangin lalap ai ya kita kijing ai kam siam don kono kejing penken ya ki kendon balabu da ka sorka kublai subul